ngai ku play pi baro I we haga kyrteng ba thiang tam ka jong Jesus Christ ya gitu baro ki bala ban yo snyo bat ki bas ngap lemba ka di YouTube channel ya ka ba laban kren haga ni por ya ka khubor ka tien ka jong play haga ni ka por ngam kren ka tu ni ha ka jing day ba ka ta ka benta ka balong khot ya ka kyrteng ka jong Jesus kani ka di ka benta ka bang kwa ban esam haga ni ka por kani ka tien ka jong play ka bangi la ban siam balai bangi dei ban khot ya ka kyrteng ka jong Jesus bat ka ai kani ka kyrteng ka tien jong play ka ong ba na ka sam ka ba khandai phuwe ka khot ka ba khat sam un khot ka pat ya nga ngan phai ka tien yu ha ka jin jang long lam bat u ngan pelai yu ba ngan pendan bu rom yu ka tien jong play ka kren la ki sam un khot ya ka kyrteng ka jong trai khot ka pat ya ka kyrteng jong bat balai bangi dei ban khot ya ka kyrteng ka jong Jesus namar U Jisu dei khon u blai U Jisu dei u bala pensle U Jisu ulong ba khle tam U Jisu ulong ba don bo ba ba khle tam ka tien jo blai ka ong ba la ai u ka kyrteng halor ki kyrteng ka ba ki khosi ba ro ki dem khro akma chu ba u chle ba ro pla ba U Jisu ulong utrai I pai ka tien ka jo blai lau Jeremiah ro to khot yang ngate kan phai tien ngan phai tien ya mi bat ngan ben I ha mi ya ki ai ki ba kraw bat ki ba ya ki ba mem tem ka kyrteng ka jong Jesus ka long ka kyrteng ka bala ai halor ki kyrteng ka tien jo blai ka ong ba na lor jo om dan wei pat de tang U Jesus u ba kle bat u ba don bor tam balai ngi dan ka man khot kyrpad ya ka kyrteng ka jong Jesus nama ka tien jo blai ka om dan bala ban let jo blai de tang ka kyrteng ka jong Jesus Jesus om dan bala ban let shok pa de tang danga ngalong manga ka lenti ka jing em bat ka jing sha na ta ka daw ngim dan ka wei pat ka lenti ngim dan ka wei pat ka lat bangila ban yo ya ka nunu ka jing rap lani ka jipalai lani ka jing la isnei de tang U Jesus u bala yap alor ka ding na bat u balimi pat kani ka kyrteng ka jong Jesus kani ka kyrteng ka ba don bor nama U Jesus hi ulayap ba ulami pat na ka jing tap U Jesus ang ngala jalam uba layap Henry ngala em bat alam ngadon U shabi jong ka jingyap ba U shabi jong ka dijok U Jesus ulayap ba ulami pat na ka jing tap bat ka kyrteng ka jong Jesus ka long ka kyrteng ka ba ki so jong ka dijok ki kanyo nama ka kyrteng ka dei ka kyrteng ka ba don bor na ta ka da kumno in one shall blay kumno ngin yo aka jing harap kumno ngin yo aka jing snai kumno ngin yo aka jipalai ni don kamban itu ya ka ne ka kyrteng ni don kamban khot ya ka ne ka kyrteng ka jong Jesus ha ka jing em ka jong I wei pi wei but ni ka tien ju blay ka ong no Jeremiah ru na kal nong ka ba arulai khot arulai ong along u blay bhajan omba u ba jangai ublay ubang isekri ulo ublay badap ekijaka baro utep bad usngau thu bad udap da kejing snei bad ukloy bandon hajan jangi hagi por baro ukloy banirap lagi long hagi jing jinja lagi long hagi jing kuslai lagi long hagi jing tenju lagi long habreng ki jing e ki babun jai ila bani kandu larangi itu ya kene ka kyrteng ka jong Jesus larangi nang ban khot ya kene ka kyrteng ka jong ukloy ban yarap ukloy ban isnei ukloy ban wane shem ya ki jeng kam jongi in pe haga tien ka jong blai chapang udakai haloy joga tin phana ke ei ka ba la pen long yu hoi ulong ubala sharai pen rem hoi ula long ula deiban mat ya ta ka jingyap ka ba kodet halor jong ka tim na kat kum ki kam ka ju ki kam boman ju bat ha ka ka por ha ka ba la yau Jesus la sana pna bat gidaka weish ka man weish ka diam henry ka ba ka ei ka ba penlong ya nu daka badan shaka ti ka man jong Jesus ula itu yau Jesus ba udai ublai bat ula yo I ba unir ulong shisha ubla pha du blai bat ke ei ka bala penlong yo la phin yo I na ka gospel jo Lucas kal nong ka ba arulai khot ba sa ku ar sa fulai
ula ong ko Jisu to kan mau yanga onda me poi haka hima jomi U Jisu ula ong ha u shisha nga ong ha me haka ni ka sngi men long lambat nga ha paradise kani ka dike ei ka bang yo I shapang unu dakai bla do jingkamen shapang unu dakai uba la don pedeng ka jing kordit ha pedeng ka jingling a ka bau dei ban sayap no ha ka pedeng ka jing kutlat ka ba shirkai ba ka jing trim jo ka jing yap ka ba ap ya u ndai pen ban ha ka ba kun ka ta ka por u khot ya ka kyrteng Jisu wong ko Jisu token mau yanga onda me poi ha ka hima ka jome kadi ka ek bau itu ya Jisu bau deng khon u blai bari tang u Jisu u bala ban pen em ba do like u na kata ka jing yap ka ba kordet na kata ka jing bitar ka jo blai na kata ka jing kordet jo kata ka du jo u khat ya ka jing snei ka jo Jisu ka jing ma pa jo Jisu bat shisha u Jisu ulong usngosen u Jisu u kloi ban ong ya uneu dakai wong shisha nga ong ame ha kani gasni menong lemba nga ha paradise kani ka ei ka bang yo I ba uneu dakai jingai u khat ya ka teng ka jo Jisu dakai jingai u kyrpad ya ka jing snai ka jo Jisu baru Jisu ru dakai donot ka basngo lemba ka badap dakai jingai bat u kloi ban ong da shisha menong lemba nga ha paradise uneu dakai ubadan chika tiga mon ka jo Jisu ula penret elade bat ula khot ekateng ka jo Jisu bat ka jing khot jo yo Jisu kam long ka baleno ei bat kum tang yu I u Jisu ru kularu ong da shisha menong lembat nga ha paradise kani ka ei ka ba ngiyu I ka tien jo play ka ong ba unu no ba khot ka pat ya ka kyrteng ka jo trai on pen em rom lenong ka ba ship how khot ba ka lai no no ba khot ka pat on pen em kumut uno no ba khot ka pat ya ka kyrteng ka jo Jisu on pen em dan ka ban itu ba ban khot ya ka ne ka kyrteng ban itu ya Jisu ko no pen em ha ka no ka wai pat ka kyrteng namar dan da ka wai pat ka lenti dan da ka wai pat ka jimpen em bangila ban lech beneng dei tang da Jisu dei na ka daw na ka sam ka ba shis pa ko wai khot ka ban ko ma ngan khamet ki khamat ki lum nang no ka jingrap janga ka wan utrai ubla thawi ka beneng ba ka khandau une udaka ibadan shakti kaman usngau tho uma disha ya kata ka jing snai ka utrai baru yo e kata ka jingrap na utrai ubla thawi ka beneng ba de ka khandau nisham shishu aga ten ka joblai shaphang ki arngot kita kiba matla kini ki arngot kiba matla ngila ban syam haka lenong ka ba arpho jong ka gospel Matthias khot ka ba art pandai ter hang ni bin syam ba ka ei ka bala jia ka ong ba ti ha ba ki la lek no na Jericho upai pa ba bun ula buat ya u hakmiru ha ba arngot ki ba matla ki la syam ru lenti ki le snyo ba u Jisu la yat lai ki le kyrpad jam ki da ong ko trai u khon u David to isn e yanga to isn e yangi u ta upai ba teu lai u sneng yaki bakin skap jar Henry kila kyrpad khamtam kida ong kutrai khon u David to isn e yangi teu Jisu ha ba ula yang ula khat yaki ba ula ong phimon bangan le aywepi kila yo ong ha u kutrai ban pen pek yaki khmat jangi u Jisu te ha ba ula snosen e ula kata yaki khmat jaki kumne ru ki khmat jaki la pen pek bat kila bod ya u hang ning yu iru ka e ka ba kine ki arngot ki ba matla bat kila du no ke jing I jo ki khmat jangki kidan hapdeng ke jing snosi kidan hapdeng ke ta ke jing tabdum ya ki khmat ke jangki kalong kumul o ba ka dum ya ki henry ki osnyo shapang u Jisu ki osnyo ba u Jisu de nong ban kia u Jisu le shibon ki kamba bat kat ba ki da osnyo ba Jisu ya lenti nangta na po Jericho rangkap lagi pai pa ki babun ya Jisu kini baro angot kile perta ya ke jisnei ke jo Jisu kila perta ki om kila om kutrai khonu David to isnengi kila perta ki pai pa ki babun kila snengi ki kila khanglat ki bat kila khanglat ki om skapjar kila kim aila ki bakin khot ke teng jo Jisu
Ndai kini kila pertajam kat kila nang pertajam ki ong to is nei hukon u David to is nei kidan ke jingkermen kidan ke jingai kidan kata ke jing kidan kata ke jingai kidan kata ke jingkermen ba uni ula ban penkia ya kita ki mat ki ba matla jangki bat ke ke ba haba kila pertajam u Jisu yo snyo ya kata ke jingkhot jangki da ke Jesus nei ke tin blai ki thu ba u Jisu ula snyosen na kamanta juki ula khot eki bat ula kli eki ula angki ke ke ba pimon bangale ayu yapi ki ong bangin yo ki khmat u Jisu da ka donot ka ba snyosen ula kta ki khmat juki bat ula penkhia eki ki khmat juki ki la pe bat kane ke ke bang yo ka jingkhot juki ya u Jisu ka jing kyrpad jangki ya U Jisu ka jing ithu jangki ya U Jisu haba khot ya U Jisu kloi ban le is nam ta ka jing jangki bat kani ka de ka bangila ban yo shaphang habangi khot ya U Jisu kloi ban snos kini kiba matla kidan ben ka jing kutla ha ka jing kidan ben ka jing kadum ha ka jing jangki Henry penban haba ki wan ban khot ikateng ka Jo Jisu ki yo ipat ki khmat ki lapan pet pat eki bat kaniru kalong na ka banta ka jingem jangi we bi we ngidan kam ban itho ya kani ka kateng ka Jo Jisu ha ka jingem jangi ngidan kam ban khot ya kani ka kateng ha ka jingem jangi larangi dan breng ka jingkut lat ngidan breng ka jingdo jikemen ngidan breng ka ta ka jingla apisa idana breng ke jing mom don ke jing sup idana breng ke jing pang ke jing tiapang idana breng ke jing do je ke mana ke jing em jungi larangi nang ban itho yau ne U Jisu bela ko du blai u bela ya ba mi pat na ke jing tam u bela ke shi penang ba shong ke ti ke mon pa ba penang bat u belong ru ju nin ta shi bom ji kon u la ru ban ai ya ke jing kemen na ka banta jong pi we baro la da pi wan che u bala da pi nang ban khot ya ke teng ke ju U Jisu bangi shakri ulong uju nen menta shaki bom jikot ulong uju nen menta bat shabom jikot udon kabor ban weng ya kita ki jing kadum ha ka jingem gloi ban weng ya kita ki jing tapmatla ki bakan jaman siu u gloi ban weng ya kita ki jing ban kia ki jing jenjar ki jing kuslai ha ka jingem singi pai kat chabangi ni pai kaman ni pai kadam ni pai saudang ni tang ki jing ka dom sudah ha ka jingem la U Jisu pen khia ekine ke pang ki ba matla upen pe udan ru ka bor ba ka kamba nam ta ka jingem jongpi ula ban le nama ulong uju nin ta shi bom jukot de komba U Jisu ukloi ban yosnyau ya ka jing khot ka jang uni udaka alo ka dingna la pi wan chi sha tra bi pen ret la di ukloi ban ma bi ki pop jongpi ukloi ban pelai do ya pi ban ukloi ban pen em ya pi de kani ka long ka tien ju blai itho ya U Jisu long ko du blai khot ya kani ka kyrteng bat u unlai isne ya ka ji im ka jongpi de do blai ka khu ha kani ka por en pendem ka ji duai ublay pa jing ublay nga wana khamat jome ha ka kyrteng U Jisu ngai ngo ime try ba kani ka kyrteng ka long halor ki kyrteng ka ba ki kho si bar ki dem khro ba khamat jome thle bero phla ba U Jisu lo utrai om dan ka wei pat ka kyrteng ko try la da ka kyrteng ka jome baro ki ba wan cheme ki ba khot ka kyrteng ka jome mela isnai no mela uju nin menta shagi bom ju ko try la da dan ki ba dan breng ka jing jinjar ka jing ko la da ka jing em ka ba do chik man ko try ki ba dan breng ka jing api side ba dan breng ka jing korte ka jing em ki ba dan breng ka try ki jimban kia ha ki jimut berkhat ga jingem jaki ko tribe it mekloi ban tribe ban yarap iki mekloi ban sngew iki mekloi ban pelai iki mekloi ban pen em iki mekloi ban ma iki pop jaki mekloi ban thau thma iki mekloi ban ai ga jing suk iki ko mekloi ban ai iki ka ga jing tingen ko try ha ga jingem jaki ko pa it
a tribe in kiba dana preng ke jing la kiba dana preng ke jing ka dom jang ke jing kiba dana preng ke jing klumar jing mor ko tribe in ko ben khia ikini ko pang a tribe in a play ikini ko matla milar ko tribe ben pe ki khamat kan jam sim ba can you e ke jing kraw can you e ko buram jame can you e ko pa e the play changa ban lord jame done away pa try Jesus bagi changa ker khui wei kiba dan kam ko tribe in I begin up an ito ban khot e ke tenga jame ko try nama me ongalo play wajan nama me ong no khot kyrpad ke tenga jame ko try mo ang sngawa ke jinjan jar ngal long kat baru try bi da pleng ke jingkut la jaga jingim men wan men shem ki ko try bi oh Jesus nga ai la chme ko buram ke chingo tang shme ha ke teng ke badan bottom Jesus nga duai